Babel kaya toyingi kaong habaw yoi upol ba nagabanta Petros bat kita ke Jew ki le asap kumbale Petros nagata daw uwan upol stepol usnengi ki khamat jong upai ba teng ke kubor le ka snengi pi khamat pai ba piaban pen bai suk kita ki bomtun haga tinggi jong turai ong ba usneng ba piklem yai kat gum go gospel klem yai kat gum go gospel su le chong shit klem yai kat gum go gospel ngam kwa hagili ki ski yo I ba ke ke baja kalong bagai ya go gospel don't show ya kata ka jingsiasyong kia haka andai shule shong shin baro ya be se ka bale shong shin ngam kwa bale shong shin ang ni namar ka bale shong shin ka dei tang shipor handa ka gospel ka real gospel ka dei ka bale shirhem ka bale shirhem ka jingshirhem ka ne ka dingjong ka jingshirhem ka ne nagadaw ka bale shong shit kampo shero kam teiro ya ki brew ki ba one ya ka banya join ka gospel ka bom shisha ka bale shong shit mtei ai ruem nagadaw ngihapan perkat ba not ban ying pi not ban step pi haka ta ka jaka ka ba don ya gospel ka balong real